pedang kajing pahara ka bajor jangki kulit bat kajing penjari ya kendon section 144 CRPC hasor shalong kala klem pelek no ya kajing temu jangki seng bahalang ibadan hapo ka kinhon safe hanyo trap mission bantur sa secretariat harengkat kajing pertasla ban persya ya ke sorkar NDA ka baki bor pulit bat ki magistor tilahap ban syuang lingo ha kasiterik ubnay naiwing arhajar arpuan ka safe hanyo trap mission kadai ka bala thao ha ka arpu sauterik ubnay risau lagi santli ki seng ka bakintop ya ka hanyo trap youth council East Gentia National Council Gentia Students Movement hanyo trap Achek National Movement but ka Confederation of Ribhoi People kila thao ya ka ni ka SHM bandawa pentrai kam ya ki kendai teliki mat jingdawa ki bakintop ya ke airline permit reservation policy bandawa ban penrung ya ka ketin khasi language ha ka kernit ka bapra jong ka schedule of constitution ka jing tokit CBI halor ka jing keno penyap di pulit ya uba cherista feel thank you but diwei wat hadin ka jing pahara ka bajur jong ki pulit benban kini kidikot ke SHM kila yo kalat bantur sa secretariat la sakhiru baki pulit ki bala apa hara ha kongong East Gentia Hills District amaurun keneng East Khasi Hills District ban pensange ye kidikot bat ki nongelam jong ke JSM HYC bat EJNC ban hiar shasor shalong henry kini kidikot bat ki nongelam jong kini ki sanseng kila tur bat puk sa secretariat bat le bumsut nyo ya ke kindon an 144 CRPC kabala penjari da ke bor district jong ke East Khasi Hills kinong elam jong ke safe hanyo trap mission kila yo ban ya kendo ya menteri ketenat ki kampok yeng ke sorkar jela umat lak kemen rimbui henry kamshim lalong ke basaiso bat berten ban beteng ban penlong ya ki program ya ki ban yo ya ki jingdawa ila jit ban tawan kimla ban snai kian ki ban yadai ka jai beriu ka jongi ka de ka kamram jonga ba jong pi bangin mi sakman ban petre kian ki bangin don pro don kam na ban jai beriu ka jongi kon samla bat pari kani ka jingkhot na ka leng ka jongi kum kino elam nang ni sakmat lada don ki program lakalong ki program parti lakalong ki program jong ka sorkar ngin mi sakmat ban keli jing keli lakalong yu konrad lakalong yu prestun lakalong yano ngin keli syai ga LP syai ga tin khasi ngem dai ban ailat bakin le pelong jialang da ka bosok kid khot jong ki seng ngi sa ptha ya pi ondang ila ya shong kumno ban ya sakman rega jia khi ga jongi kumbang ilong kelas dang nadu kani gasngi tat hadu bangin penting na banaki khnai teliki mat ki bangila bo hakmat jong sorkar kawai hadin kawai kadai ban urlong